Kasorkar jelah hak si balang kalasim ya kerai ban ptha ya baro ki deputy commissioner badai ban pen khoi no ya baro ki jaka puli ki blapan longkum ki quarantine center bat karuna center keleng ki jaka hapok asantarik mentau benai habakram baik lap thai khubor menteri ketenat puli puthi ba lakaman remboi ulai thu ba kasorkar nadu ka arpoi trip naidur kalasha ikino hikaya bakin le cheki school bat lasha ru yaki kena kelas 9 hadu kelas 12 ban le cheki school shushu ula ongru ba de nak takadaw lada ompen khoi kan jenjar bha yaki ban pen long ka exam ka sorkar pedeng ka MHA ka ordar jongka ka longba ki school ki deban khang hado live hotrik upnai September katba yaki exam long ladu la ailat nadu kini nadu strict September o akos shanangi kila ailat yaki exam ban pelong den ta kadaw kini ki JE kini ki NEET kini ki kini ki undergraduate ki ba long ru kin la ban long ta tangba Arfuitrik nadu arfuitrik ubnai September arhajar arphel ka home ministry kala ailat ya ki nohikai bakin lake school baki khna ladaki kwa ban yo jingtip ban lake wat jingtip school omman lake class hanre ban lake wat ki notes ban lake shim ya kini ki assignment dene ban submit ka assignment kini kita ya kata ngile kren menne badai nam takadaw namar baki bon ki school ki secondary ki higher secondary ki quarantine center ki karuna ki la bandon ki karuna care center ru ta ngila don ka meeting baro ki khatway ngot ki deputy commissioner ta ngila ai ka we shim ka we karai ba baro ki institutional ki institute ki badai karuna care center de ban waket yaki hapo ka bai khatsan terik ubnai September arhajar ubnai Oktober September arhajar arphel kemudian hapo khasantrik ubnai September arhajar arphel ki haban vaket malakim vaket subo ki don ki college ki ba ki longkarna care center kumno kin ngila pelo exam den padaw kata ngila shimya karai bat kabaar kalongba namarba ka egban kam naduk arpoi trik shaneng pat ngila ban ai nakaliam ka sarkar ngila ban ai ngila da prepare katno ki syllabus ginle haunusnem katnu ngitrangket yakine hak arpoi trik shaneng nginla ban ai yak ka plan jong education department kumno katno ki syllabus kin ai kumno ki exam pattern ginyale hakano korkom tade takadaw nado arpoi trik bubna September kamot kinohikai kilala ban lek ban ngi kini information hak bide bat ki syllabus kim poi hak ta rapor nang ba kinohikai kila ban penting kena school baka ka ba ki subject ki ba ki hap kilane kilenong ki ba ki hap ban yele exam namar ba hak nam ta class 10 batka class 12 then pada class 9 10 11 and 12 ki don kam hi ban le visit ya ki institution ki jongki ya kan kumno bagin lepat ya katangin sakren ya katangin pat ya kren ka ba ka bangi kren shwa kalong ba hakmat ka bangi kren menne kalong ba na mentak undergraduate exam ka ba kala de ban long nado kini kina bladep ya kini ban long kat ngin pe ngin sape ha jing long jing man jong kan ka pandemic but ngin sarai hakata kapor nomor ba kumba pitip ngin online offline kam de ka basok nomor ba ke babon ki school kim don infrastructure kim don ki network ni happy ban pe in happy ban bishar kano ka rai ka bang shim ka long to the best interest of the student ke ka bang prepare na na April ngimot ba subot tang arpheu persen ngin ot handai ka balabam hadu ubnai September temot it taking to construction sakat not benai ngin yo long class bat ke absorption capacity jong ki khna halor kata ngilarai ba kat no persen ba ngin ot light how persen na ar 100% ar 100% ya kita ki baro kin ki khna school kin yo kinohikai kin yo by the 21st of September arhajar arpheu khnang ba maki pat kin yo ban ai shaki khna pule ki jongki but larajia ba hadin ka life hotrik ubnai September kin lo yo ban long school ru kamot ki nohikai ki la ban hikai ya kita kilenong kiba ngila frame Dhaka education department ngilaya im kumne la san nai lan ru banai ngilaya i
ngathrai kum ki breu ki bala pule puthi langsung thu ek bang le ban le kam de don ka no external factor ka ban la ban ya daya phi de ma phi dalade yelade tang kata te kum ang menne ngila ya riu banai ngila yo ji hikai ban im ngide ban nang ban im ngide ki bala nang bala start ba pule puthi ngide ban long ki ambassador ya ki we par ban pesung thu ya ki kumno ban im ha kum kan ka por ba ki jin don kam jingi kum ki breu ngidon ki jin kam ja kata ka koi ka khia ngidon tang ka koi ka khia nginom yo ya kata ka jing start ha sibo mental rangi mile exam ngi berkhat ek koi ka khia tagin le kumno ka jing start nginom yo te ha ba kum kan ka por kamot ngai utan rengavi nga kermen bahaba ngayo iya kan ka trend hakini ki life house ngai ka recovery rate ngai ka jing mi ki positive case hak ngala ayo iba imat nga kermen scam ba kan long kan nang hier ba kum ba kalong menta ka recovery ka long more than 50% te ni hap hi ban le ya ki ek ba ni hap ban le phi ki nong tho ko khobor phi ya sham kat ne ka exam ayu ko ban kham khrau ban ye phi le rong ye ki hostel rong ki ek bro menta le haginu ki exam ki bakini le hap ban sanitize hap ban le khoi hap lo nga thrai ba ki student ngim dan option show ni hap hi ban ye le lada ni kwa ban pass tangata